KSU Kapta Yagit Kotka Organization and Welfare Community Shalab Bolagan and joining areas but me markamat but Ompan Shujler Ban Panjau Umman Korotia Hakamat Kasorkar Barka Pertai Lamba Kilat Pathai Kobor Kajing Parap Persha Yagit Kot ka KSU Dakine Kipo E Lembaga CWC Kapan Idang Bagine Gibril Kiko Persha Yak KSU dah kapa yalam baklai ki pajba klem kisah setar ki bapaka kake asi ko kop ya utau kopal de ba lada unun mi markhamat bat kit khot kaseng ban pan i ki sabut ba udon halo rajing kono jing pharap chau percaya ki sembala kaseng mano utau kopal de we ubru bat ki we kilami hagilat pathai khobor house nam archa arpho hadin ma ki jai penriu ki jongki kelahir thma kansan ya laga jingalang persya CA bat dawa ay lipi jongki SU ha kamba ki phangut ki khot kaseng kala sha tit sha bom ha ki ni pui e da ki tiar ya le tat hatu bala pa ya khli ban lengkin kasnam ha sorok kum churu ka jing that chu bor ya jing im kordor uba lor sai nyuta ut khot ka SU sora circle halor jing ujo raja har pun jilat chithi shaumuntri rung ba jela haka bagi pu e lembagi CWC kala kono live project ya kaseng bat ki pat kasi ka KSU kala pusngeu shaboro kito ki pu e ki bodon hapo ka satri jong ka CWC ki bakin tengkan untulik yo pu e shaya jong munsaw namar kaseng kan omsong klikti bat snap kuman ya ka jing berbi kini ki pu e nalor ba ki thom na phang ki ya ki khasi trai muluk kaseng kasngeu ba lada kita ki pui e ka CWC ki sngew kulan palat yak hajela Meghalaya ki de penlek phaino mardor sha snong trai chungki ka KSU ka kantu ki para kasi bekin omngop lanesha yalam bakal haki khubor hamsaya ki pu e lembagi lat thai khubor lane social media ka penpat bat penpria yak jai penriurit pai kasi ka pu senti pui e ka long ban pen i baki sha tambor kat ba napo de maki ki basdang bar penshot patombor ki kasi kubarang chu jashan hakiting road panihu kum ngajai mring de ban yatli biarnti hakum kane ka saw ka siaw haka baga umsaw ka basar ke up ban tablut ngajai mring bai kasi